bentai nya pulih no eka ketian jong play ngan betang ya ke kaba nya pulih mention tayo te mention tayo nya pulih spam kajing don kam jong kajing komo kabanta sni padang nya pulih spam kiso jong kajing bom ko kiso jong kajing bom komo te hakawai pada ka kajing pulih ngabe ko poru blay langsung tayo dengan tharairan marpa don kambal lecha nonton ur te hakawai pa kapor min saya pulih pak sashpang kumno bakini ki bar ki nuksa ki bania pet hakini ki ar teli ki chimpule balada bakani ko bamunta mon panam min saya pulih kumno ba ki kaish pang ka gospel bat kumno ki don jinga dai bat ka gospel of Jesus Christ te katu kabansa le hakawai pat ka chimpule ka long ke kapalong interesting banget te nganget bah tu kapor menginilai min yobannya don lang te so jong ka jingbong ko mo ningkong kajing kali kabang kwa wanra kadai kani ke kata kajing kandu na kabenta kajing suspa yo brio na kapo kalau dawa ya kajing kandu kabahadu katno bang suspa yo kun andre te ite pe kajubab dai ayo ne slide kandrio kedekat kaba barok-barok ni te bahan kong na bau belai ula kata ya kepertai ka bau la aitino ya lau kun bala kamerwai bau ru banget aku judge andre yo ka jing bom chikot te ka jing suspa yo kun brio kala dawa yo kun bal kamerwai chongla kampat biang ba belai kepertai lombat pani mi brio ba ayo we brio ba hok panyap anta jongi kampat biang lani ba pha yo we angel ba hok na banan panyap ha kachaka jongi don tang we habar ka benang pertai salon sa habo ka benang salon sar borok ka we ka university borok ka we uba la pan pendap ya ka kam jong ka chimpni am na ka bentang kun brio antau kun benre detang ukun bala kamarway jonglai but kane kala longsha ke jingrai kaba bhai ublai ne kalong kaba sok na ublai tan mar bo de ublai kalong kaba tan bo ublai pala de ni kloi ban ai ukun jong anta jong te pi ka jinge jong ublai ni ka shong tan rai ha ka jing ai jong u yo kun jong u te la dani mi thu bo jisu de kun blai ha ka kom ka shisha ha ka kom ka ba kerpang ba bo long to kun bala khamroi jong blai ninum su thu adu ka no ka dawa yo blai ban ka dawa no blai ban kan du ninum su thu kising thu hi lada ong bo belai la e kop thai hadu bo lai tino ya la para lok jong u para kan ja belai banya manta jong kam da khia do kata kalong ko khia do kam da khia do kata andrai ladong bo ai tino u khun na jong hadu ka no ta ka jing khia ya ka do no jong pa Ini kerjaan ketika itu beliau lagi pada unibu ha unibu pun bukan ini kamu dah kebahagiaan lada lah om ni ketika jinglong pun bukan dengan metafor ketika keparsi kamu berjing ini udah keparsi kamu dah jing pasisha kadai kata te kajingi jong belai ro ka long ka pasting lada ni simba kajimong kun jong jisu kadai tang ka parsi lane tang ka kerteng lane tang ka basusim banta ndrai ingat kumbala thop ba
belai udan syam kun jong nadu na benang shwa ban pha yu shkai thai belai ba ban kan du kun jong hadu katnu ka jing khraw jong kan ni ka jing e Bible ko ang kunde Rom san hiau pra long namar amjula dan uban yap yakli ya bahak hendai let se dan uban dan nut wat ban yap yakli ya ubabaha sebun hendai ubleng lapen isun na ya la jong ka jing e chani ha kaba habang idang long ki bapok u kres ula yap yakli hadu kat ne kan jing khau jong ka jing e jong oplai tongin perkat sepang hadu kat no bleu e jangi kabaning kong nilai pulih Yohanes lai kan reu bau bleu ai tino yo kun to kamawai jongo kalong ka hadu kata-kata yo blai hendrai nama ba dan syu da ki wai pat ki la ban pen yo kun ben reu wala habno dan syu da ki wai ki la ta bau bleu e jangi kwa ini ban ya kwa ban iPad hangi ya kataka jingso ka jingkman ka bau ada mudan swabong laptop ti kum no blame wala tang ban pen em yang ki breu ki bapo ka Bible ko ang ba shima benur ban ai tino yo kun bala kamar ai jono kata re jing lai ba mo blame unno ban kantu mar bo e palat pi ada hadu kata but kamtam sibona ka Bible ko ang bo play wa hadu kata Jisu namar Jisu umang selfish ukloi ban IT la ka jingem na ka benta jong ble ju Jisu amdai bo phau Jisu nam ta jong ni namar ba ju Jisu ble phau Jisu bo kloi ban khandu nam ta jong tu blai habo ayu Jisu klem shama ayu Jisu nagam ta jongi tang sipo tang wan pen em ngi lok biang hande ka ba phla ka long ba blai ula ai du shi sundani Jisu shaki bom chukut nam ta chama jongpi hade bata ka ji bi blai ures yo Jisu shaki bom chukut ula ai nam ta jongi babung long jongi babung long wai nani babung long nong ikmat jongi shabu ki bom chukut hadu kata kat no ka bakraw ni jinai ai ko jong blai bo blai kloi ban ai hanga phi yau ta no bala long ha ka shadam jong hadu kata jing kraw jong ni jing e jo blai bab sakani ko wai da blai habau ai Jisu ai ru ya banlong ka Jisu spa nam ta ki pok jong blai ai kres ban yap na ka benta jong ni ha ka por bangi dang long ki bakuna kat kon gani ka dekhat ha ka por bangi dang long ki bapok blai krem shama ai Jisu hadu ndau lai i ki kam ba ni lani hadu bom dai i ka jingem ka ba hok jong ni hendrai long bau la ai hakapor bangi dang long ki bapo kata kamut hakapor bangi dang don ya kapop tenrai lani kapop rai bi wa ki re ju ang lani hakapor bangi dang setengah ban perkha ya kapop hakapor bangi dang laptop hakapor bangi dang pen kenya ka ko mu blai ha kata kapor u blai u ai Jisu dan yap nang ta ki pop jon nang bangi no biang ya ka jingga ma ya ki pop bat ka but ya ka chimpen kesan chika chingin bom chika ta ka de chingin jong plai ning kong pipet ya ka dor ya ka value ya ka dor jong kres pinsa sing tu ka chingin jong plai ba ka ba u kres wan ban le ayu na ka benta jong re ka bon ki bru ki pet tang ta ke ibu kres la la hendrai ki hendrai ki klem kilometers ban pet ya ka dor jong Jisu dan ia ka do jong Jisu bo de kun bala kamera jong blai ni hadu ka no ka ba kraw ka chin jong blai yang ki breu namar long ba blai kham shim la ban no amdai ba shim la ban no namar bo blai salia sale lani
ken dor ken ai yo jisu andai no long bo sim lo benut ban ai tino khun jong harum pral nong ba kau da ku a dang tu belai so ong bo sim lo benut ka dai nomor ba ka don ka jingel le hau belai ban ai yo jisu kam dai nomor ba ta sim yo jisu mati ap na ta kini ki program ka don ka jingel le andai belai pa da i pala dai yo kuloi ba kan tu ini kita kecing ia cuma pelai. Tambah bun kibru ki perkat ba kimla ban yo jimantoi ro amna ukres lada kimpat kala ba machwa dai. Kimot ba dan kam nama nim ki ong ba nim sola ban nget au jisu nim sola ban wan su jisu lada ngimpat kala ba machwa. Hendai kata kalong babakla. Bat kata ke julong ke ting pungkiang ban khang ni ki bun ban wan su Jesus Christ. Kibu jinga dalade yalade ban wan su Jesus. Bat kidu ban yok yang lu Christ ke jinga hap ke bawa ban ayat ki. Nomor balai nomor ki pakha ba ki ma ban wan su Jesus. Ada kim semua kelabumut. Kajing kali kalong kane. Ladau Christ yap na kebenta joni haka por bangi dang long ki bapa hatu ninong wa ban yo jing toy na ke jinyam jong ro kres u yap nang ta jong ni haka por bangi dang long ki bapa te hatu mangi ki bapa ninong wa mo ban yo jing toy na ta ke jinyam jong ro ta ni ma ban yo jing toy kata kamot kalau le no ayu kres ban yap na ke benta jong ni ki bapa dai kalau lain unjin dalayak tang na kabenta kibreu ki bahok hana kam sham lalong kumta kajing sha kam sham lalong kumta kajing sha kalong ba nila ban sha sat khu je ki po nila ban yo ka jing pen ksam tang haka shiklep mat ladang ingat haka snam ba kodo jom Jesus Christ ubala ki ke yangi ba ubala ai ti ala de nanta ipop jom tagdaw ko Bible song ba habang idang ulong ki papa pu kres ulayang ke pudi yani kemud bau jisu ulong ka jing mentoy yang ulong ka jing kerku yang hakapor bang idang long ki papa kumbang ilong nila ban wan shu jisu baru jisu ula ban ai yang ki jing kerku jong ai pa kumbang ilong hakapor bang idang long ki papa kuning ide ban lechu jisu kuning ide ban syukran akar kom jong ka anong kuno ban syukran akta akar kom ka ba syukran mo kibre nang yala ba ide manwan ha kejat jong ka ting pana no ni ide manwan kumbang ni no ndrai hak ba shisha ta kamot kum ta ba pin shna ding pana sama ndrai kadai ba wan chu jisu da kachinya ingat bu jisu yap nam ta ki pop chami te kaching kli ka menta pat kalong kane ke ai ka ba belai kwa engi ban pan pai belai la e jing ya do kata belai kwa ayu yang ban pan pai sho Lukas si power punyau Bible ko ong ute ulai thu bat ulong and e tu try bo belai jong ni da don jong ni baro bada ka mensim jong ni baro bada ka bor jong ni baro bada ka jingmut jong ni baro belai kwa ini kan e jao dai te pir kum ki kme ki kpa pi pau ki ki khun pi kwa nan ba ki khun ki ni ja pi te tamba pepa ubelai uklam sham laong pi haban it bajana pada pistona na pim stona pada pimon na pimon ru namar nga apan pawa pi ka chingi pi haban it bajana ubelai uklam sham laong gunta ubelai jong ni mulong gunta ubelai mjupan bor eno ban le ka mon jong tang ban yo pen hun ya de Pi sai sin ubelai jupan bor eno ban le ka mon jong tang ban yo pen hun ya de
Ublay jongi umlong selfish. Ublay jongi perkat tangi lede. Kumbau soitan ukeno ya hagajing le bakrang le ublay jongi umlong kajing bat kajing katendra jong kajing ki kadai kajing kabakan kwan lede kajing kabakan perkat ya lede. Lem kum ta unum jindala ai tina tu kon balakam mai. Ubal long hagasyadam jong. Dai. Ublay umlong selfish nilai ina duk mundo jisu hadu mental memperkuat tunggu belai rumah dan ni na ni kejangan nomor jisu bau belai umlong selfish ni boleh kan ni ke hukum bakram kenang bangin senutu ya ke monjong belai dengar bad ya kecing terang jong ke dok nudu belai hang ni lapan ka ya kecing kuat jong ke dok nudu belai ngai pi kuat ini bangin tu dah kedok baru, dah kejenggut baru, dah mesin baru. Henry kita bun ki brio, kisule ya ke tang nomor balaang. Dai, kisule ya ke tang nomor balaang. Henry ubelai, kwa ya pi badana, banshu iya jauh tang nomor balaang. Henry kwa bangin iya jauh dah kejeng song tu, dah kemon song ba. Kwa ini bantep hadu kat nula. Jangi baru kuat bandan kejengnya dai bacan bakna berpi. Namar ba milong ki kun ki kseu jong bala thau ka do jong. Namar hau ni ki ni embat milong de. Boleh kuat ini bangin tep. Hadu kat nu jangi baru kuat bangir ngin jauh. Ada kata. Nyem dai ban su jo blai tang namar la ong te kumba sungtu kibre kiba hak parimi ang kibalong legalistic shule ki ba tan nomor balo amte mdan jing sungtu mdan kamutif jongki ka shudai bet tang bansula tang bansu pendak ya kai balo ta ka jingmur jong upre balong legalistic ubreu uba kuat tang banshu pendak rukon. Henry ubreu uba lamat ya kecil ba jong ublai. Unsa leo. Unsa kali kumba kali udaget. Hasam shispa kanreu dekat bakara. David wang nan ai pat ayu hau try. Nomor kijingle bahan jong u barok yang ba ubreu uba ublai unsa ong kumba ong Yohanes ni mangi ya na ba uba shwa ma yang badangi la itu batne pediang kejing jong ublai kane kansa pelong yang ni bangin kwa ban keliang ublai ba nomor ba ublai no penbor ngai pi ban ju ni haban jetena ni haban jet ban ju daga jinga ju pada kamon semua ta ga deke ke bau blai ukwa yang ai pi ban long ba kemau ba kajing jongi yo blai kam dei ban long tangkum kajing pen pai keliang ha kajing bom ban se lani tangkum kajing pen sengo ba yo blai klem don shisha kamon kumang long pi menna dei ban shu le tan nomor balakong kumba don ruki breu kiba wah shu toh nomor ba si don ki por ba ki breu ki le bahaya pi ba pi pada pi la don tan gamon dang ba nomor ba katu ka jing le bahajung ki wei ka sngo da wai pi ba pi ru pi na ban le bahaya ka liang te pi shu le la ka le dang ba pi don si sha gamon ban le pi shu le bahaya ki pi don si sha gamon judan kumita judan dena ngawa jumat ba kumita aga jim jumat ba ban se hab shule nomor ba kine ki la jule nga dam le ru le ran te ngan shule kalian ki le tu ka long ngan bali na kun ta yu blai wali ki biru ru kam long ban le kun ta kat no tam yu blai ka jing yu blai kam de ban long tang kum ka jing ban phai kalian
haka jing bomban se lani tangkum ka jing pen semua bahayu belai kelam dadan si siapa kamu ka haban da wan na ka dong buat da kaman simbar kumbo belai bang bon ki priu ki sedong haka donut yang min su e ka e ki belai wat lain su tenap ban le kata amari o belai sungsi ini yang su e ka e wala dangin su tenap handu yo bo belai sungsi ini yang min su pen yang min su ya pen pa ya ka jing e chu belai wala dangin ma ban e je ka bari amari yo ka paurannya ya ka ki ber yang min su e ka e atau kita menambah bon kita kamel de bakilong ke Kristen kilong kumta singi orang ila jujat kumta ila ipan pau ke cing ejo blay ila cing sang pule kita no blay ila Bible study ni sim bentaki program pair haki kam ban pensiong shit ke cing long Kristen ni sim bentaki kita ke orang ni long kulit bah tangba hayeng akten jong ite kaba nap kum kai akabare ni penjak buram yo belai kam phalang kata kecil ichi sajong yo belai ni nimnang ban buram ki kme pa nimnang ban buram yaki balahe nanta wat yaki inong yarap kam jong ya yang asam no ki syakri ngam dos tuna tan berong syakri tamba wah bun kibru kismo thu umta ya ki syakri kimnang ban buram yaki amar baki ki syakri de gran met ka bama sala jinga sang paksi sabat sim benta bun ki bar agadang kalong kum baki ong kim ong kum tan re kalong kum baki ong yang ini pen pau ya kecing ichu blai warlang yang ma ban ichu blai ka bare tang bang la jinga ran ki bro long sisa kumta dai prabangai tladani ejo belai hak takur kom kacing ejo ni kalong kaba asap bat kaba ijeli kamaru belai parlada kalong kumta ni don kamban kalavo baban panu belai baban warno ya kacing kaba sisa tak dai ke kaba belai ukwa yang IP but cái chuyện ejo belai kunong ipen pa cái chuyện ejo ni show belai ni kong ai pediang cái chuyện ejo belai ni kong ai pi tho cái chuyện ejo belai pediang cái chuyện ejo belai pi don kata cái chuyện snow ejo belai don lang kata cái chuyện so ejo belai ma belai ru ku wai na meng cái chuyện snow ma pi snow ejo belai te bat pi kwa pandon cái chuyện dai baru belai teman tapat kumnong pen pau ke jing jong i oblan ani kong yana sunlight kumbala pule sedang mena nama kane kalong ke jing ki oblai bangi da sumari kita ki hukum jong bat kita ki hukum jong kim long ki bakia kumnong ila pen pau ke jing jong i show blai kade bangi sumar ki hukum jong phile ya kamon jong blai kong ya ka ketin jong pai kalau jisuang ada pi jangan sumar ki kum jong lani ban bu ha ka rukom kaba kham baha ya tu ka dekat ila banong jisu mur banong ada pi jangan pinjen dalam sumar ki kum jong te kata uso jong ka jing ka shisha ka de ka jing ko mu ya oblai sumar ya ka tien jong oblai sumar ki hukum jong oblai baru ong ba kita ki hukum jong ki long ki bakya ai no ki oblai ka don kum kan ni ka khada atas teman na pamai nomor bun ki bru ki ong atas teman barem ka hukum jong oblai ka kya ba ba te atas teman na pamai kasting shisha balai kasting tamdai nomor ba jisuang ngalawan seperti ngala yap keding pernah pinon kam syukur sumar ki hukum pilala nantaban saja ikni pa pilala ban kan thalai belai mani bun ki belai te ndai balai kam long syukur bakya nomor jisu
abo wan shkene ka perthai wan ban penrem yaka pop hakne ka dok pop but hakne ka dok pop UIT lade shaka jinko mu ka bacana ko mu yau blai klam jingduna khandapro hajumu perkhat haka jingla haka kten ka thli klam dan ka weru ka pop hadu bawla ban yang akmat ki berubah barum nyam ba dan ka dur ka jiru blai ba krawa tu por hadu bawla ban manuna peden jong phi bala ban ban iya ki pop cha hadu ka tawla jisu balik kamlong syur ko bakya mar jisu lawan ra yaka bor ko plana benar baku berkata ke bor ka de hapok jongku dei ma uhi ka de kemensiam jongku wan ra ya kata hangnya pertai hadu ba open sting ya ka jingkya ka ba brewa kiet baros kata open sting ya kata da ka ba wong menta ngan pensting dalde ya ka hukum ka bagi breu ke le kun baros kata ban sumar kata makimna amontan an sumar nak benta jong bat habau kris ula bat ko mu da ka basuk ya ka hukum ubah kadai nak ben kenang ban ngir ngapan ko mu ya ka hukum ubah da basuk bada ka jing ko mu jong un kan kesan ini bat ba daka hoku kres daka jinga hau jisu yang niru an penla ban yak ko ba yatu kres daka washa bu kres une mangi bat ba ka bor kres kan long na ka bor jongi te hanta kan ka hukum jong blai ka long ka pasting nim don kam shu ban so kia ne ban shapting ba yok nyamla ban suma atau blai wa ai ni ya ku bor ba bha ka ba shai ba banong phila ban suma reka ingatnya pin tadi ku bawa bahan pilar pada semua kiri kumulai dau Jesus Christ yang ulai bala aingi kena jinjok tiang lembau Jesus Christ bau teranjung kadau kam langsut kabakian hatu belai penbor ban kongo belai penbor ban kongo dai nam belai khos song bha wai ni kamon song bha dai hapo jimpan pau ar ku ar khat nyo ko angkum ni tiu mensim bat kata ka knowledge kurem ki ong to wan bat taw bayo sngaw to ong to wan bat jar waslian to ayun wan bat jar wa mon tun shim ai ya ka ka jingam belai jar wa mon ada pimon pilawan wan ada pimon kata ka shong api ngampun bo Laban jir, haban jir. Nantaha Joshua arpusau katsan ublay wang au Joshua wang balada kami daya pi ban shakri utrai to jet pi haga negas ni yano pin shakri. Ya kita ki baki kpajong pi kila shakri ki baladon shashiliang kata kawa lani ya kita ki blay ki amon ki ba pi shong haga rijong ki handai mangabar ka yingjong na ngin shakri utrai i ha banjir belai pun borani ini kita gitu kar bang ju pendan kam badai ban pen iba ngidan ya ka cingat loy banjir ndai ba nomor bo belai ba jit nga la dang mon ru ban se hapsu bola ka bodu belai belai khode tamani ha banjir ni haban don ekamon kalian jami balai ublai dawa ya kajing komo kadai kumba le pulemna astuna bhangal anut ya katuka bai ong batas pamana nomor bot ki bro ki prakhat kum ta nomor ba nyekran ba ni haban bu ublai ni kong dai ndrai kam de nomor ba ublai skwa bi ban long khmat ki baro Hene kadai nomor ba ublai utep balada undang u hakmat ladang ibu yu hakmat haki baro ibu shwa ublai ni kong
utep bahkan long kajing bahaya ngai pi kan bahaya ki ba kam dai bo ubleu perkhat deh dai ubleu perkhat ta jongi ambo bun usai bun ki preu ba amar ba ki sap pensyon soitan ki perkhat ba ublei perkhat bitan de no kare kata balai udawai kajing ko ban mar bo de ublei kwa ban yo burong kwa ban haban ko mo banyanga kwa ban bos ta de ublei jongi hoi nasuk thu udah usiam kis yang nyaman kok mau yo ada pim kok mau yo kadang kajing kajing mi ke ba susi ba udah ublai ubat thang ki barok udah hok ban yo ngala bana udah hok ban yo ke burang tambah nyaman sung thu pada kadang nu ublai kadai kata teh nyaman sung thu kadang nu ublai kwa ini bang kok aduh teh tan nomor bu udah bos kwa ban le bos ublai bakal tanok fet ya kadang nu jong ublai isaya sau pra de khot ka bakhat pra ko angkum ne bamen dala sha skor ki hukum jonga te ka jingsup jong me kan da long kum kawa ba ka hok jong me kum ki jing at phulung ka to ya ublai wang ba phida ko ngo ya na khnang ba kan dei nam ta ke dei nam ta ka jingsup jong phi la phi ko ngo ya phi bo ya ni kong phi so ma ki hukum jonga ka jingsup jong phi kan kum kawa nga perkhat nam ta jong phi perkhat nam ta jong phi ta ka de ke bo ublai kwa ing ko But isaya way kat kandai arkau kong kumne lada pilong ki bala kloi bat bakong pin ba me ka jing baha jong kali hendai lada pikarna bat ya lekya ka wat lam kan bam du ya pi nama ka shuntu lu trai kala krane ka adang ilong ki bala kloi bat bakong ke ka jing ni ina bam ka jing baha jong kali kaden ta ka jing baha jong ni kaden ta ka jing sup jong ni jing kmen jong ni te kadang kawai ka record Bible akan bu ang ni tamba swan ta jimot kong kum ni ka pareng kong the way of the transgressor is hard le puli to ka lenti jong bapen ken kum nu bapala anu nong kan ka lang ka ba ong sha ka ba pi when you blame pi bu you blame ha ka jaka ka ba ha ka jingim jong pi ani buah jaka balai na basau kumnu ru andrai lada phi weng naka jaka balingkong kan wan ka ching am jong te kani ka dai ke ka bo blai kwa ini ban pinsu thu blai kwa ini ban tep ba ka do no jong ka par kha bi tan ta ka ching ba ha jong no kan ka ti ru blai ru pa ba po Jeremiah ublai uang bang adon kijing perkat ki bang perkat sebang jong pi kijing perkat jong ka jing sup kan om jong ka jing smil pan ai jing kermen pi ya ka por ka bokut ta du ublai jong nanta Yohanes katsan shpau skoi pat ka dau blai kwa ni ban kong blai kwa ban te ka jing dai jong kwa ban ne ka jing dai jong ni Jisu wang lada pin sumar ki hukum jonga pin yo ya ine ha ta ka jing jonga kumba ngakai ngala sumar ki hukum to pa jonga bat nala ya ine ha ka jing jonga te bele kwa ini ban ko mu bat sumar ki hukum jonga kade khnang ba ni tai ka jing dai jongi bat ko kade kata kumbalong ha ka kumbalong bat ka jing tru lada pi yang ko mo ublai pinang pen khanya ka jingat dai apo je ko ngeta pinang pen scam ka jingat jampi kuntaru ka jing ko mo ya ublai kanang pen scam ya ka jingat dai jong ni baru ublai pen ni ya ne akta ka jing jong ublai but jisu wai nuksar kumbalong ha ka jing jong wong ba kumbang ngaru na sumaki hukum pa jong ba ngalai ne ha ka jing jong ada jing shisha te to ina pai shaka ni ka jaka kantang
Temen shua hapor bu belai u ai ban ya kene ka tabernacle kene ka caka kentang nikong kam ndai ba la su thau ba da ka building dai nam da tu ko bola te usman ndai la ai da ka ying jan dai bala ban pen kriya nam na ko we ka caka bala ban pen kriya te nomor baki haban ya inti hari klau hadu kana pois kari kanan te ki haban ra na ko we ka caka haban pen yang haban kriya haban ra bia ka baki dang ya inti te hak me dai bat kane ka jimpen kendria ya ka jaka kentang ina pet ulai wa ya ka rukam kuno ba dai ban la ulai wa ki kuno ba ki dai ban la hak benta bar jingkeli kalau ulai ulamana ayu ya gitu ki bayar rap ban pen kendria ya ka jaka kentang na ka wai ka jaka ka wai pa kaladan ka wai ka jimaham kawai ke mana kawai kabo bleu khang ne ki bakin la pada kira na kawai ke jakas kawai pa ke kata jingkhen sau ka khot ka khat san ko ong kumne ten dau aron bat ki khun sin rang jong u kila la tap no ya ka jaka kentang bat ya ki ki jingbo baro ki jong kata ka jaka kentang haba pat lang kun sayat no nda kumta kin wan ki khun shinrang kohat ban ya ba ya ki henrai kin om kta ya ka ka bakantang yo kin ya na kani de jing maham blai baloda ki pen kenria ya ka jaka kentang ya to ka tabar na kal na we ka jaka haba kira ya ki ni tiar bakantang kim dai ban kta ya ka ka tiar bakantang but lai thu ya kan konsekuens ka ban saja ya ka jimi bayo kinsa ya dai to ina painos ka po jong David namar hak to ka po ka mau ka sundo ka jutang ki to ka taban ka pois phang sawai no sundo ka jutang ru phang pois Palestine phang pois no te haka pojong David ka skamba ka hima Israel ka skamba ka neba te David kwa kan ban penkenria ma ka sundo ka jutang na po gibe sa Jerusalem te ka jingkli kalong habau David ula thmu ban penkenria ya ka sundo ka jutang na gibe sa Jerusalem kumnu ula thmu ban le ya ka apo ar Samuel kamnong bandriu dekat ke balai kong kumne bat kilabu amde David hi balai ane lagi berki bawa pa bat kilabu ya kata ka senduk ublai ha ka kali ka bathamai bat kilaw walam ya ka na ka yim abinadab ka bahagibe tiu usa baru ahio ki khun abinadab kilanya ya kata ka kali ka bathamai te pi senduk ublai labu hakaen hagane ka kali ka bathamai ka ba ong tabang long pi kane ka jingla jongki kala dai rupa ka mau jam baning kong ka babakla ublai lo depan isai haki hakajing tho ba ya ka sinduk ka jutang dai ban ra barabor halor ki terpen jong ki ber san kumne te pekta hangni la tho a jingkhan nyeu khandai kong kumne henraya ha ki khun singrang uko ha awsim la ai satya naba ka kam ka jaka kentang kala dai haki kisuya ba ya ka halor ki terpen jong ki ningkong krenkel khaksan ko ong bat ki khun ki lebi kilaya ba ya ka senduk ublai halor ki terpeng jongki lambat ki ding jing ba haka kumbau Moses ula hukum kat bakum ka kten utra te ya ka senduk ka jutang ki khun ki lebi ki ba ya ka halor ki terpeng jongki dai kene ke ka rukom ka bo blai ula ong baki dai ban lek kumne kumbang pi
hagawe ba kajing puli in say pat in say puli kumno ba kini ki bar ki dan jing the gospel kande kajing puli ko strap ha ngel ba ngin yo ba ne don na to ko po andre manta ba de kini ka sendo ka jutan lara penban la bu penban ha ka kali andre ublai wong ba de ban ra halor kita kan sada ayo tangban poi la ya sila tangban poi la ayo kan nuruk yang ba kare kata ka ba kibon ki bro ki perkam ta love is love tak da da syang parasundang la ayo ma te kare kata mani ublai kan sniru bang kun kita dijat ketin lani nghe thong nung Giêsu ru bang ba tang ba ada Giêsu hong nung blai ru bang ba kan nung nyam ru bang lon mani uju blai pernah per ki bar blai kwa engi bangin la ya ka bo kwa engi bang la nam ta ka jing bha jong kam dai nam ta kam dai bo blai kwa ban hun tang ela de and right kan record is Ecclesiastes kal nang ka ba khabai kong kumne namar pa ya ka jingrai ya ka kambaman pendap shan namar kata ka donut ki khun ban reu ka thau bha haki ban le baman ina pule na ka bible parang ka shai ba long ba namar pa ya ka jingrai kane ka jingken jingrai ni ka dai ka jingpen stom namar pa ya ka jingpen stom ya ka kambaman sham la pendap shan ka donut reu ka step ha ban le paman ai pikan ma ni ka ka balai ngawan ra ni ka ka manu adam bat ka kila le bakra manu de ka porba kila bam ha ka porba ki shimu so wat sadat ne de shwai kata ha ka porba kila ayo haka por ba ki ngat hau shai bat ki ngat shu hau balai na do ka por ba ki ngat ki ktien jong so dan bat ki ngat shu ya ka ktien jong balai katu ka deka mau jam ba bakla ka ba wadam bat ka ilala tang ba nomor ba ka jingrai tang nomor ba ka jingkan stom kampat lam shimla jia hantu Pinam kalau mengelam susu iki bandak to. Dai hadu baki shim ki kat ki bang. Te kumjuru ha ka por ba ka ka kat tu so ba ka bang. Dai ka yu ka jinya phang tuang tu. Namar ba kam yu kanang yalam jangai ram ketuka jingsnir ketuka pop kanang yalam jangai kanang yalam susu eka banla pop dena kasdang banle ai sa shabula kaong aklamnya pinamar ba ya ka jingrai ki kambaman umsima pendap hangtu takdau ka dono jobrio ka theo bahan le ya ki kambaman man le ya ka jingbaman Ki kumjuru kine hapor ba kibu ya kene ka sendo ka jutang hakane ka kali nomor ba ka jingpen stom lane ka consequence kam shim la jiang tu kis mo shingang le am la lai don ni la ka kamu plan melalai ni na pun boy kene shi Jerusalem dai Henry hadian kata pet way na ki ulale shlo rayo way na ki tu ki breu balik shong ni tu ka sundo ka jutang tu ka kali pet ulale ayo Samuel nriu ka Bible kon kunete haba kila poi shaken tham unna kon ka ba khor koram
Usa ulara ialah kekti, siang kata kesenduk ublai, babla bareka naba kita ki masih kila centoi. Senau deita ka kambas neu. Klam i bakade ka kambas neu. Ulai dia dar itu dai. Itu dai ni story ulai dia dar itu ka senduk kejutan yok ka ha. Ya ke ka bo blai ma da kang. Dai na. Uang ba lada kirat na ka wei ka caka kinum dai ban ketak. Ya kita kentang blai ba yokin. Ya. Blai lo dai. Pule mana? Neu kuta. Perkara boleh, kamu boleh, ngayada. Ya kan kesenduk kejutan, ngalek ke bawah, ngamsnyo bang ngalek ke besnyo. Ngaken mau iba, la ong bang leben ketak tambah ngalek ke mon, ngalek ke kamu boleh. Hendrai kumnu terang dia we kan kecing la. Pi, kadai kan ne kan ke ego boleh we kai. Ini what im dah kecing yo im dah kecing what bisa dah kecing kumbang le kran mana ke sabat skun what bisa dah kama champi bisa dah kecing jingat hagai yang ke ketinu lah agak ketinu lah dah ini supete don jing sneu yo hagai kecing dah ini super kad dah kecing stabri joni don jing sneu yo hagai kecing Henry lah dah im dah kecing Bishara kat kum ketinu blai. Wat bishara kat kum kecing sneu joni. Bishara kat kum ketinu blai. Kadai nam ke basneu. Blai nyau kum no kan kecing na. Tong ina pet minum pet ya kecing sneu jong no ina pet ya kecing sneu blai. Ya ke bo blai berkat. Halor katu kecing la. Samuel riu nyau. Ka Bible ko ong bat kecing bitar uturai kala me lap yau usa. Baru belai wa syok yu hangta namar kata kencing le kelak bat hangta wa ya pajan kata kesenduk belai habang mau belai kencing bitar kalau mek lagi usah belai dan kencing sumpah setenar ke belai baru belai syok yu kawan kencing bisa belai baru ya entah baru orang nak kedau, hau belai kedai kata kencing le, kelak, baru pareng kong error, lane kedai kencing bakra, hang pareng kong gunta, kedai kencing bakra, hau belai kedai kencing bakra, kamdai ba, ubelai usu ai kencing bisa tamban su hikai kiwei beruni tu long lui uklam usa umlong lui kamar belai kadai kecing bakra kecing bitar belai tuan mek lagi usa kadai kata belai la show yu anta mar kata kecing mek la jong kane ka pop jong usa kami nak daun jong ka jingduna jingat haka jing suma su khair belai ka sindu kejutan dai belai habau ladau belai wang wat kata kamut kumna wanum kata ke ru lada pira ya kan ka senduk kejutan ne ka jaka kentang ne ke jaka wanum kata kamut kumna kamut na tip himanga dai ladau belai wang wanum kata kamut ngan pechi mana ada ka kam jonga lada ka hapa kam jong pi nanong pi da pet bha pet da yo ka long kumta pi hap banda pikir bha ublai wong syura wat num kata na pi mana ada ka kam jong blai wat num let ya ka ba na de banda kami ka kam jong pi batag na hak tu ka por ba hap kada ka jing bom ngat ka jong usa ha ka jing sumar ka ublai ya sudah ka juta kai betang sepang kata im dah kacingan shania hau blai kani ki baru sepang jing bom ko ngo sepang ke kitu ki dai tang ki sok ba pau shabar jong kadok no ka jing bom na kada kata ublai kwa im dah kacingan ladang ingat nin ko ladang ingat nin ko
ngamong ba kajingat kadehi kajingkong mu hendrai kajingat basisha kaya lami pisha jingkong kadon lang hanta kadon lang kajingkong bakini kibreu jinda bakine kilara ya kasunduk kejutang hakar kom bola bu eki baki deban rap ya haterpen keti boma kanum jinda la kata ya kene kasunduk kejutang dai jinda bakilara bai hantu kanum dan tajing jinta terang so mi pi katu ke jingbu ya kasunduk kejutang hak tu kakali kelak dai lupa kemau jam babaklan tambah kasudai baka jing penstam kam semua wanang tong to kim smutu ki smusyan bet lalai blai don company ke kamu blai dapat kawai kapo kaya lam sekawai per kapo pi kanu kalong basne ladangi kerja mau blai kendia setan persoi ni ban kendia susu kam jengai no kadai kata kani kapan i kumnu baka jingduna jingat haga ketian basyai jong blai kala ban ya lam ya wai syaka jing shit raham balam la bat syaka jimbam ko mo wat lada utarai lede bo le ya ka kam jong blai hi ka jingduna jingat haga ketian kepala syai ba jong blai kala ban ya lam ya ki breush kai syaka jing shit raham balam la om lelai ya biang baik tangak poi ketam kadai jing syamsyet balam la kadai kamu blai yam lelai ya ulah om David kani dai kamu blai yang ini ya tangak poi la biang ya semua blai wak jet ini katno kalau keburang bekram blai wak jet ini bakra kate kani kesunduk kejuta haba ki wai ki breu mensyua haba dana ka hak tu kata barna keluatang banyu i kesunduk kejuta ro kimi dai kimna apa ni keburang bakra ayu kat kane ina jing duna jinga takak tino blai kala ban yalam sya jing syong shit niam balam la yang ban ya kate ka mon blai misyane ala ke jong jing sna ro pol song wat im da ka jing yo i wat im da ka jing sna im da ka jing ka mo chuya be ka kum ka tino blai kate ka ta sumta skoi per ka jing kai ka ben iru kumno ba ka benang ka nyam yakini ki breu haba ki yaine hakalenti la jong klem dan nyau ya ke ai bakak tinu blai ka hukum ka nyau ki kum ki babakla ki bela bersya dai kadon nu blai kam semua bahasyo aki piu blai gani tentang ki breu ki lapoi ko makini ki story ko makini ki jingjia ki set ki so bapan perkat yo blai so bapan perkat long blai kumba dan jenis nai ndai ban bishar ka jing smau joni ublai utep khamba mo ublai ubishar yu i ka don ka bible ko ublai i ka don utep khamba yu i jangai mo ni yu i jangai ni utep lo ki ba ublai utep lo pe kum ya ka jing jia ha ki kun jong aron mo haki kun jong aron pet katu ke jingjia ke bajia ki umba ka jia hantu sendat ublai kam ai la de ki ban kala bumon ublai ai la de ki ban kala bumon ka jingim jong ki lai ka dai ka ki em ha jingbuan ta de jing shisha nan ta pet kum kanuksa ya ki kun jong ayu kun jong eli ki yap hantu ki la thama ndrai ka jingim jong ki ka bala slam ha ki yai sa ha ka pop kram kala bam hadu baki breu ki la that ban wan ha temple kan ka daw jong ki hadu kata daw entah da yo sngau ki story ba ki kun jong ki pastor ki long kunta long shu ka julong kunta na do shu namar ka jing punya kalong shimat tangan ni baru belai te nampa minya pai sa shaka story jong usol ngile pule gane mshin ta yaw kom ba usol klam shima ko no no ka hukum jong belai
uklam le lo de kai bo ble wang Tiu Samuel ulo ong ayu hau Saul haba uklam sham la ko ngu ya ka hukum ka bashai ka bala ayahu Nikong Samuel kat sana pun riau Tiu Samuel ulo ong hau Saul nganong le pai pat me naba me la kentat ya ka kdelu trai baru trai lu ulah kentat ya me na ka balong em halor ki Israel Uang ba me la kentat ya ka kdelu blai Pi nam lada blai wai ni ka kubor ma ya ka kubor Shno pi pediang ya ka nyau pa bersan te ni dan daw ban sarong ban blai o ngak pediang hadu nyau pa bersan pi ban pediang ya blai hang ni pi na ka ong gumno long ba uson ukan ta ja ka blai hajing shaw ko mu abun ba dai Ulak peniap, ya ke ibu blai lo nomor peniap lo itu ki nomor melek bar, lo peniap lo tambah pensak setang muslim benar, setang wen. Iki mana lo kam semua peniap lo pensak iki wasnga iki baik tanah kanan bong lo pendan kami ki nom tak jingnya. Te ula le si benta, ula le si teng, lo kam semua le lo. Tambah lo ba ula kentat ya ke lo blai. Teladang ni pediang buan makenaruh dan ni pediang lot ya ka hakmaru blai ni kentat ya ka ketemu blai. Ada wadang ni haban pediang lot. Wadang pediang lot ka haban pediang lot. Kalau nak kumba ong ta. Kat ka bang itu. Kat ka bang itu. Andai bau blai lu kawi ke ka bang itu nama ka yang bicing bang itu blai la kumba. Andai mau beli wayang ke Bible, unsur besar lo dia, iki bar nak ke Bible iki ibang amtip lo, maka mut batang nomor bang ke Bible ngatip lo, nang kesan nang dan ki ibang amtip lo, ibang pasang lo, tewe katong kacing tip, bat unin daw latip lo, ya kamu nu belai, bukan tat ya katin belai ban, amar bukan tat yo belai bukan tat yo. Takdaw kan ni kadai ban pelong ini bagi nyai perkat bahar ya kan ni habang isapan shoy ban ko mo yo blai habang isapan shoy ban sadla ya ka wai ni hukum jong blai ni haban kan ma kata nanta ha ka por bo blai mun ban penjat ka sodom ban ngumra kan ma ya to ka story spang ulat ban kalau jong Habaki angel kile lamno yo lot bade ka yen jong shabar jong ka shnong sodom ka jingsneng ayu ka ba ki angel ki la ai haki a Genesis kapendai kapnyo ka ongkumne bandai ki la ya lam ye ki ulaong to da phet yap no me to wat khmi kertian den ba to wat sange me ha ka pentha bar to da phet yap no shaw taw lum ba yo un ing bayo an ingdu mame. Ini ka hukum macing sya kalong ka basuk bah. Dai. Kalong ka basuk bah bat ka jing bentha jongka. Let's say kala ban kum ka ba kum kam da dai than ka ba kya let's say kala ban i kum ba kam da long than ka ba don kam te hadu kata. Penban hadu kat nur kalong ka ba kya. Hagini ginang kan par. Nak tu ka shnam ka ba e. Damat kamara. Kalau kau supa, ikumba mendai dan kampan. Kalau kau pakai apa ki? Te haba ka tengah ulat ka paiden ke ai ka bala jia ka. Genesis ka kendaya pu hendriu hendai ka tengah jong ulat ka lakmi kertian den nasya den jong u te kala manlong ka paya maunglu. Thank you bro berkata ubelai temo tang supai da tembro lada bisyar kum tu pitip kambang ma phi ban ubelai pada jingkali pitip ayo kum ba ubelai i kada katu kajing pai jong ka shaden
Kadai tang kadak ke bapau sabar ya ke problem ke bakrau ha po jongka. Kadai tang kadak kadai tang kadak baret jong ke problem ke bakrau ha po jongka. Kadai ke kadang itsa ya ke Sodom dan Gomora. Kamlah ban kelat ya ke Sodom dan Gomora. Kasukwa ban paksa. Kasumi hajin bom bamsi. Kami lang ulat to bilang. Lasa kering ki angel te nggak puno. Ada kadang jongka. Lampat semua mi sisa na Sodom. Boleh kuat ka bari ulat ban mi ngadu kadang. Te pi boleh i jangai tak tahu bisa i ke mereka mau bisa mengi bro. Tinggi latih begini ki hendrai sudah kang bahar ban mau bangai lederu tentang dala menjupulesu dala keli bro tak kuna sisa deh. Boleh ikumba ulang ba hendrai dala pule dayai pule kecil jong pelai ni bau boleh ulang bahok ki baru ulang bahak ki baru. Tehak bay day bakane kecing jia kecing maham ayu kabau nong pen yang ulai hani bar kecing maham ayu. Lukas katnya ulai puan kani ke way ni dekat baret tamai a Bible kasuang bet kumne to kan mau ya katengah ulah to kan mau pi ya katengah ulah kan mau ke bajian to kecing sim sting kecing ja kapok kecing subha jong ke Sodom dan Gomora. Hawa keren sepang kene kecing jia kecing keli kentang ayu kaba apostol Paul keli. Hawa keren sepang kene kecing jia kecing keli kaba dan kam kaba Paul keli. Hawa Hebrew dekat balai ketubang yang pulih mana. Nama ladang kata kaktian ya kabala keren daki angel kalalong kabaskam barba kajing palat berkajing bom ko ngu baro kalau pediang yang kapai nang ho kumno ni ngin yo laken ladang ni landat ya kajing pun yang bakram kata tapi ladang kaktian jong ki angel kalong baskam do kapertaba bahaba ki angel ki ong wadang kaktian den ya beskmat warnum pecho warnum sanga yad lata katu kaktir kalau kebas kamado kata balada kajing satlai katu ki breu ki bom ki pedang ke bainam ha sakat no tam lelai kumno ni nginyo latkan lata ni lendat ya kajing pedang bakau kata lata ni kenta ya kajing pedang jong belai ba belai ayang ay pilang bau Jesus Christ ni kentat ya kajing ay jong ba ula ban penemengi ban penkelai ay pi syaka jingem ba temai syaka jingem kaba nila ban semua bahai belai syaka jingem kaba hok kaba dab da kajing kaba dab da kajing sup lada ngintre kan kajing pen ngintre ya kan kajing ay jong belai persang ban lek da ki kam jong persang ban lek hala kajong lenti anyo kajing pen kumnungin yo lat kumnungin la ban job ya kapok laki way pat ki kom ndan shu lat no stand da jing pinem ka bakram ka bo ble wa ni nang bau Jesus Christ berkata kalong da ka jingai marwai au Jesus Apostol ulo om kumnu shupang gitu ki ba peteng ban lepo da ka mon semua bahala jong hadir balak tip ya ka jing shisha wong kumnu Hebrew power pun real nomor ladang ila laptop dala ka mon hi indang ila yo pedang ya ka jingtip ya ka jing shisha kam sa shu ka jingknya nomor kipa lada ngila tip ya ka jing shisha bo blai ro mark top juni ro aing ka jing pem bo Jesus Christ hendrai ni nim salia ya ka nim kishim sting ta ni ten ba ya ka jing ka pop joni ni sa hakapok ka jingya bu Chris kam don jing mo dang api kam la ban lei ai ruam nama ya ka jing penem lo pentep hang api ya ka jing shala pentep hang api hendrai ni dan ya thala ka jokama
ya thala ka jong kamon ni laptop la kamon hi beten ban laptop abo Chris wa terwai ni ka jing jong thiam ada ni kanta ublai ma le ish ka jing ya bu Chris ban ma bi pop jong ni kama ban le ai wa te bon ki brero ki ju shim sting de nam yang ba mantai ni la e ma po ka ya ka jing ai ni da laptop pro ublai su thu ini te kung ni makanya kepercayaan te ni hapan laptop pro rawan jisu ni mo ban le e ro na ublai ula ayani ya ka jing shisha bangin yo tip ya ka jing shisha khnang bangin yo lajam ke kata ka jing shisha upol long kuna kane ka long ka jing shisha bat ka bala ban pedang barok par bo Chris ulawan ban pedim ki bapap na ki bang long pa khang sana ta de jing shisha ni haban yo jipna nang bo jisu bak nila ban job ya kapap nila ban ko mu ki ublai nila ban ko mu ki hukum ublai nomor kala long sting ande nomor ba nala ban sim sting ka hukum de ka de nomor bo Chris ula pan sting ka hukum nam ta jonga baham dan kam shu ban kun dal dehi de Chris ne manga baru Chris lembau Chris nala ban le ki ba ta de ka gospel Jacob sau khat nhau Kau kumne nomor kata hau batte banle ke baha baru bom na hau takan kalong kapok dangi lakte kai ke badawa ni kala ko mon bat ngajak ke gospel ada kata unong penem nyau kumno ya ke jing mane jong kitu kiba sha ba ke jing kai pateng kan shim ya ke jaka jong ka wei ni ke hukum jong bla Hakapo jong jisu ki breu ki la kumno sapule hi ndre kadan ko ke jingjia ba ki breu ya tu ka ki permi ya ka wei ka dustur ka wei ka jing kai pateng shphang kumno ban la ki me ki pa ma tang ban yo pan sim sting ban ko mo ki me ki pa te ki bo ya ki jing kai pateng tang ban yo sim sting ya ka wei na ki kum jong blai te phira ban prakhat wat mentar ni don bun ki ba ja ki po jong ni ban long ba ya ki breu ban sim sting ya ki wei na ki kum jong blai tang ban yo sumar ki jing kai pateng jong ki breu Matthias kat san khandai jisu wang kumno henry ki mane thala ya haba ki hikai ki hukum jong ki breu kum ka jing hikai ki mane thala ya haba ki hikai ki hukum jong ki breu kum ka jing hikai ki hikai ki hukum jong ki breu kata kumut ki jing hikai pateng jong ki breu ki bom shim la dan nong rem ha ka bible tak dau song ba ki baro bang lai de man bisha ka kom ka teng plai ka long na mo ta nomor ba ka teng plai ro bang yash ko kum ka jing plau da kan ka kum ka tien ka jing sha ka sni kam dan aki Isaya phar phau ma te kini ki breu ra ko jong jisu ki hikai ki breu ban shim sting no ya ka wai na ki hukum jong plai tang ban yo sumar ki jing kai patan jong ki ublai num yo ya kata bar num khane ke chimane jong ki mane thala yo ublai ka bible ko ki ya pli ya ka jing shisha mat ta ka balam la ki pen khan bat pen kalai ka wai na ki hukum jong ublai tang ba ki dang mot pat mak ki dan burom yo dang mot ba ki la ka mon ublai kinen ak po jong jisu Sam Prapu Kandai lai pusam. Kay kabang ya pule mata kadai ka jinglong jong play mau bulai kala. Hi kay ula ong shisha. Kani ka khar ko kumne. Yala ka jutang anong pen lem ni pen kala ya kata ka balam mino na kar mention tor jona. Ublai unong pen kala ya ka ai ka bawla adap kran shai. Stang lada kawana na uhi pengkalate tidak ko ma ndrai
Lada mau ulak keren saya, lada mau klan pengkala, kumno. Ni yang pengkala. Kumno beru dan apan pengkala. Ublay ubat ialah kaketian. Ublay umut sisa ke ke bawah. Bak nyemdai ban pentam penduna ya ke bawah. Ban kental cendiat na kaketian jong ublay. Kalau kecing ada persa, bat kecing utlok. Baru ublay utaw ya kata. Ban kuai ban kelak. Bapak ni pedang kecil mampu membau Jesus Christ. Bag ngiru ni depan bar ki ketenjong play kumba kilong. Mar ni lapan syanya ak ketenjong. Bade ka kumba kalong. Warung perkada kumoi par laki dei benta ki baret ru ndai balak tho syai pedang kumba kilong. Piam usat piam kanuksa benta baret. Ndai depan syanya ak ketenjong play kumba kalong. Ada ublay wang warna mukta syanya ana warna mukta. Ublay wang warna pai saden warna pai. Jadi barik pa. Ublay suatu tunjuk ngai pi kumtai. Unsa kerana na pi kumtai. Aga jingam jong ajong pi mana kesni. Pan kan mau ngai pi ikjing kai ki bau jisu lai kai na kakten jong. Pan ikai na un pan kan mau ngai pi bang depan lai kata. Bang uhi pelong hangi bangin mon bangin ler ya kamon jong. Tapi adu kapno kalong kebadan kam ba way de ban ko mu wat lada akmat jong kalapan i kum kau kum kebaret par kebun idan kam. Te ngidai ban tikna bha bo blai unum ong kum ne mre mud da kum wai pa. Nyim dai ban perkhat kum ta. Nyim dai ban perkhat bo blai ong kum ne tang bo am mud da kum ta. Kumba bon kilap pelong kum tayo ka gospel of Jesus. Ublay umut siya ka ikabawang, bapan pentam pendunay kata kalong kapong. Balay habanelap ya ka jingkok mo, ha karukom kabakum kani ha karukom kabat perkimba. Balay. And thank you brother kisnap. Kung may kinigitsaya, jingalap, sumuma, sumusapting, sumumdan jingkarman siya. Sumba o umdan jingkarman siya nga, pinangkan daw. Kung kata, kalong kapat, siya. Hado ba, let's say, kan salah ban, kiberikin sa kali, kung ba, kali ki sanran ng Jisu, hudan siya bisa. Balay apa niya kapatid, katne. Ika jingkro mo iublay. Matulong perking, hado katne. Balay haban pen balay haban pen dan buram bat pen kawe ka hukum mulai. Kada si benta ber commission jong kres, ba si benta jong commission jong kipreu jong mulai. Balay namar ni haban elap pen kraw ya ka hukum mulai. Ba pen dan buram ya ka haka jingem jongi. Hadu ba kibreu kinyo ya ka jing syarkai jong ka pop jong ki. Bad bakin dup yo ya ka jingbom la jongki bada ka jingbom kerman jongki hala ka jong kapo kare kata kenang bangin yo ya lap yo kres hadu bangin yo ya ka jingkerman bangin yo ya ka kubor ba bangin yo ya ka jingmape yo Jisu bangin yo ya ka jingkerman bada ka bor bangin lapan bangin lapan kot siya kata ka ke berbelai kuain Panginoon. Kaya kata, kenang bangin iyo Jisu kumunong panimakhaw ang ajong pin. Kenang bangin iyo hadu kapno Jisu lang bakoda. Kaya kata, kamday ban penpri pensyakting ngay pi ban penduk jengker men ngay pi handai ban yato lembah kani kubor unong peninjong lang bakhaw. Kampay lang ilong patlot hadu kapno ulah ban pelong ini kumbau kuat ini bangin no lembah ke gospel berbahaya. When kita ulah mah ngata ke gospel bagi ong dah ke jing slur pada ke jing tikna wong ala ban le iki baru auto bo pensyat borena dan ke jing kerman si bun hajar ki bro kilamat yang ne boleh ndai mengabar maki ta de jing sisa dan jing kerman
Ningkong Korean iwe aku sao ka Bible kong bau Chris ulong ka bor blai. U Chris ulong ka bor blai. Kenang bang nyu i ladangi i bang nyema syuk bandan jikaman ngim long hopeless mdan jaka syuk ban kong hadu katu ngide ban kenma u Chris ulong ka bor blai. U Chris ulong ka bor blai. Bang hindu pio kenma bak Jisu wang kini kinten mangang along uding sa uwan mapi kitna uta ubayay ne hanga bat mga utaw sa iso shibun na bakla mga pinoma banay ay ruang. Yalap ya ka jingko mo kabak perking kabahaban ko mo bit ya ebo blay lo tik klam duna klam pentam kanang bangiduk ban kan mau bakla mo kres ngema banay ay ruang. Kadai tang sapang kres baru sepang kres. Kamdai sepang ka hukum kamdai sepang ka jingkong no jongi kadai sepang bangino i hadu kapnu kres ulong ba itana ulong ba koda bagidan kam eo. Dari kata. Neng mi kata. Mensuate ni ala bikini ban mensyateng ki bro dangi mua ladaki mua nyemnang hiru ban ai jingkerman kawai kadai nomor bangi hiru tingim dan jingkerman ban tip hiru kai kata ka jingkerman ni pen kiai ki bro dak jingalap jongi ko ngoi ko hukum balada kimna salet yeto khana ki bro kulang bagi ne kilo pen kanya ko hukum yunda na jingi mo kres ta rang ni lang kong ta yunda na msi mo kres ka Bible ko on Jisu kren kini kiten ka jingai e jonga ka tabyang yame namaro penjana ya ka bo jonga ka jing telap jopi ada pi i hadu kan pilong tiba telap mau ka jingai e jong Jisu kalau kepada piang yang ha ka jing telap jongi bangi i la de banong ani ban ko ngo hadu ka to tengah mla ada pecu Jisu kalau ke masuk dan pecu Jisu kadai kata kadai ka jing temu kadai kata kidan kam ki por bangi ni lap ki preo spang ka hukum spang ka jingbong ko kenang ki breu kin yo i hadu kap no ka ba krau ka jing shar kai jong ka pop bar kin yo i hadu kap no ka jing krau jong ka jing ai jong plan kam dai ka ta ba phima shu ban yala pe kres kam ka hukum and wa man yala yo ka hukum no kres dai ka ta ko ba itu kan ko bor kan mesti menai pi but kan ai penslor menai pi ba bangin kemen hari cimpang jong Yesus